She's the it girl, she can't control it. She has it. Kajing kerdu umpam umdi hakisnong kithaw bat hakajella hi baro kawei kadei kawei ne kimat jing e kaba ki paitba ki jumat nakapor sakapor khamtam haki ayom terkhong kamariang halor kani daga jing sokhia wei ni kinong song snong hari bhoi ubana ka snong sang bangla bat ubadeiru unong yelam jonga seng kinong rem hakasnong sang bangla uba viceroy maunai ulami shakman ban keren bat ban ai jung mudru siki para nong song snong halor kate kamat jong ka jingkerdu umbam umdi hagi snong ki thau bat ha kajella hi bro ka wei katkum uba viceroy haba ai jung mud ulaong baga jingkerdu umbam umdi hagi snong ki thau kadei ka jingrangat baga jingterkhong jong ki telong bat ki telong ki jurangan kadei na kadaw ka jingbamla ban penne pansa yiki ding ki si ki badon marjan bat ki telong da ka bo ongru badon ki caka lane ki lom ki ba markhap bat ki telong ki ba jusumar bat penne pensa yiki ding ki si ka ka yai kersoy bat kam jurngan wat lada day hagi ayom terkhong ru susu ula ai jung mudru chaka sorkar bakan ai ki lat jingirap lane ki skim thungding khambun bat ki wei de ki badai ki lat ban yada naga jing terkhong ki telong lengba ki tenat badai pen yakine ki benta abaning kong nga penitu yalade nga de na po snong sang bangla te bon kajupor nga long kumi wei nga kinurap jong ka snong sang bangla te baru kum presiden jong ka seng jong ki nurap jong ka snong sang bangla te ke ka ba ngakwa ban ya pasyap jemut hakane kapor benta ha kabiade kapoin kalong kabening kong kalong habiade bat kajing kerdu umbam haki sinong kithaw kata kalong te habang i ba khamtam hakini ki por ke benta kalong kajing kerdu habiade bat ki umbam di te kabang ke bang akwa bang jingmut khamtam ya ki pranong rep ba hoy kinong rep habaki rep ngidon kam mo ya ka ban pra pantre ban kata ba panthung gi jung thung jing tep lada dei haki lengkha ne haki keper ngidon kam ban tre ban kata ban thung ban tep tenre ke ka banga kwa ban ajung mut ba khamtam ya ki pranong rep khamtam haki tu ki jaka ki badon ki telong ba ngakarpat ki pranong rep ya ka ba kin sumar mo ya kita long man penne pensan ya kini kita long namar lada ngingi pomno ya kitu giding hapo kita long kamut kitu ki ka ka bami na kitu kita long tila barangat no teke ka banga kwa ba jimut kumwei na ki paranong rep jong kan ka dong ka than jong ka riboy berkowei khamtam ngi hari boy ki babun hingi de kinong rap te henry bangi khamtam ki banai per menta kalong ka ba kerdu ha te henry habang ape habang thir ngalape kadaw kalong ba teng ngi kunong rap ngi ngim sumar ya kitolong namar ba teng hakitolong ngim sumar ya kiding ane penhe pensan kiding hakitolong wat ha gijaka kitu ki bom don ding khamtan tolong giton kam ban nia thung ha kitu tolong andre ha bang ape ro kidon kitolong ki bade ha kitu kijaka mo hapo kijaka wat ha kiru siman ki ba pensan ni kitu kiding te kitu kitolong kine hoy kila bandrit ha kini ki panai mentan marga de ka panai ka ba terkhong te andre kam da kerdu ha do kata namar ba ki syuret ka marga de ka panai terkhong tek ke banga kawa ban ajimut pa di kiparanong rep ba ngakentui kiparanong rep ba kinia sumar ya kiding ha kitolong kanang bakan long kajing mentoy dei tang yangi henry wad ya kapateng ka ban sawanro nama rada ngimnang ban sumar lane sumar kiding ban thung kiding ha kitolong kan poi kapor ba ki kitolong kin sadu no baro te khamtam ni senong kendong
ni bam baik na kitu ki tolong ki bami na ki keper na ki lengkha te lada ngimnang ban sumar ya kitu giding na lane ka keper kiding ki badon ka keper bangin sumar bahkan ne ka kandon ka jingma ya ka pateng ki khun ki khri jungi ya ka lawai jung ka pateng te ngasukan tu ya kinong rap bakin sobha ban ya tengkai ban ya thung ni giding hapo kito kijaka kibade kitolong bat sakawiru nang sikwa ban ajing murro lengba ka sorkar lengba kitnat bade pe ya ki klau kumju ik umbam di bahkan ai ya ki skim ba kamtam syaki wat langide kijaka kibade jong kinong rap kibade kijaka shimer ro bahkan ai de kenja skim kenja thungding bangin yo ban thung de giding ki balong ban penmi bhai ka khnang ba kitei ki kitolong ki bami na ki jagarep jungi kamut kinlong ki ba kalju ko porlong ba kiniada ya katu katolong bat ka ka banga skwa ai jumur ro iktanat bade pe ba nakaliam jungi ro kinong rep bat kunju nakaliam jungi ro kaseng kinong rep ba ngi kloi ban ya trilang lada de kino ki departemen ki ba kloi ban ai ka jingi trilang bat ngi nomor ngidon kam ban pendek pensa ya kami marian lane ye kitolong nawar ladangim pendek pensa ye kitolong kan mau kan poi kapur kumbangi menta ka perthai barok ko wehi kathma ka de ka te nakalian junga kum wein kinong rap ngasukan tu ki pranong rap khamtam ya ki jaka ki bade hakitolong bakin sobha ban sumar ban penhe pensan ni kiding ho ngidon kami kiding tangba ngidon kampat bantung piang yikiding ban pen bantung yikiding kanang ba kitu kijaka kibami kalong gajinya dah ban kanong ro gajing mentoy na kabanta kalawe kapateng jung kikun kiti jung kiban sawan te tangini kitin bekenjat kulai sibun